jingpule na kita beningkong kisiem kalandong kabakhat pra kadkhot arpo hadu lai pukhendai kumta u ahab ulakhot ya kipai Israel baro bad ula lumlang ye kinong yethu lupa baro halum karmel te u Elijah ulawan hajan kipai baro bad ulaong sakat no pindang yat ko hapdeng arjimod tadau try udeu play boot yu lada day ubal to keyboard yu kipat baro kim shem jubab pat shi ktien hangta u Elijah ulaong ha kipat manga tanga marway ngadang sa unong yithu lupa utray Henry kinong yithu lupa ubal jin saus pa sanpongon ay yangi artli kimasi kertong pat ay kinjit uway umasi kertong yalade nang to ot tukra tukri yu padbu yu halor kading yap klem ay ding aa ngaru ngan penkre yu way pad umasi kertong bat ngan bu yu halor kading yap klem ay ding aa nang ta khot kerpat ya ki Blei jumpi pat nga ngan khot kerpat ya utrai udaw ublei ubajubab da kading uta udei ublei ba shisha kipat baro kila ye jubab kata ktien ka badei te u Elijah ulaong ha kinong yethu lupa ubal jitning kong maphi wei umasi kertong bat penkre yu namar ba phiabun nangta sakhot kerpat ya ki Blei jongphi Henry wat I ding aa yu kumta kila shim ya umasi kertong padla ai haki bad kila penkre yu nangta kila khot kerpat ya ka kerteng ubal nadu dang step hadu shiteng sngi kiong ko bal to jubab yangi Henry om shem yo sngo jingkren pat om shem don ba jubab kila kenthi saudong kata keduan ba kila te anda shiteng sngi u Elijah ula ken yu yaki uong hada perta jam namar udei ublei le se udang bun kam ne udang late road ne udang late jinglen ne udang yo thia penban badei ban da kersiu hangta kila perta kham jam bad kila tar yerade kumba ki jumlien da ki white lam bad ki sum hadu ban da tuit da kasnam hagamet jongki namar ba lapala chiteng sngi kilak angshla hadu kapor jingterwa jenknya Henry omdon bathi omdon bajubab omdon basalia tekumta u Elijah ulaong ha kipat baro ale shajan jonga bargipat baro kilayawan shajan jongu ulashna penbha ya keduan utrai kabalatwa u Elijah ulashim khat artli kimau kadkum kajingbun jong kijat kikhun u Jacob ha uba utrai ulaong Israel kan salong kakerteng jongpi tagita kimau ulatei keduan ha kakerteng utrai saudong keduan ulati sa kakharai kabahe katban yam ar sentho usembai nangta ulabu renti ya kiding yam bad ulaot tukra tukri ya umasi kertong bad ulabu ya u halor kiding yam ulaong pendap sautli kikhiu da ka nangta sathe yaka halor kajintarwa thang bad halor kading yam nangta ulaong le kumju sashisin bad kila le biang sashisin nangta ulaong le shu sa shisin ha kasin kabalai kirale kumju ka kalatuit saudong keduan pat kata ka kharai kaladap shonda ka habara dei kapor jinterwa jenknya u Elijah nong yithu lupa ulawan hajan bat ulaong atrai ko Blei u Abraham u Isaac bat u Israel to pen I menta kasngi ba melong u Blei ha Israel bat bangalong u shagri jome bat bangala le ya kini ki ai baro da ktien jome
to jubab yanga ko try to jubab yanga paune upai undup te ba me dei tang ma me utrai uble bat ba mela kring byang ya ki do nu chongki marukum ta ka ding kala wan hiar bat kala bam du ya ka jinter wa thang ya ki ding yap ya ki mau yaw khndo bat kala jilia lot wat ya ka ka badan ha ka karai haba ki pai ba baro kila yu I ya kata kila dem krop bat kila ong utrai udei ublei utrai udei ublei ka ktien jong utrai kasam khatin riu kat khot wei hadu ar sawadu san pra bat khat wei do sumar yanga ablei namar nga wandri hame nga ong me long utrai jonga ngam yo jingpha lat na me ki do ki babut ya ki blei nong wei ki penbun yala ki jingkhus lai ngate ngan om yo benta ha ki jin knya jongki ta lei ngan om let mani ya ki blei thau jongki ko try melong ka jingyo kenti jonga melong ki ai baro bangadon bat ngadon kam me bat ya ka bha jonga ayai don yaw try hakmat jonga namarba ujan ngam khuslai ai men pen I hanga ya kalenti ka jing em hajan jong me kerhai ka jingmen ban shong bat me ki jingsngo bha shi junom ka gospel kat kum Matthews pokhuit kalenong ka basan kad khot khat nyo hadu khat kendai wat harai pangalawan ban pendu pendam no ya ka an Moses bat ya ka jinghi kai ke nong yathu rupa ngam wan ban pendu pendam yaki Henry ban pen biang janai yaki ngayathu shisha hapi katba dangsa kabneng bat ka kendo om pendu wat iway idakrit jong ka an tat anda la pendep baro namar kata jar uba penkhen wat ya ka hukum kabaritam bar uhika ya ki way ban le kumju anyo ya ubaritam ha ka hima peneng Henry jaru bako ngu ya ka an bat uba hi kai ban le kumju unlong uba kraw ha ka hima peneng ka gospel jong utrai